ka jingkam umuntirang ba ka jala Asam Himanta Biswa Sharma min hak khalai trik ber arjar pulai ba ka snong mukro ka ha ba ka jala Asam kala penlong yo president ka new trap youth council HYC ba robot jun kharjarin ban kan tho baswa ban thaw ek sarkar MDA turu lalai pan jingkar khu no Himanta Biswa kumta onum don benut dalileru nakaliang ka jala megalia ban pen I deki kam persya ya ka te ka jingkam Uniu no yang lamul ong bakasuk iwa preston ten song kum sumbon brinang ba ban ai ke jingkran siklar thai kubor ban ong bakamukro kam hap sa Asam henrei udeun pen I deki kam bat ka sarkar MDA tu kadai ban phakem ye ki bor para khla bat ki pulit Asam ki balasiat yap yasan ngot ki nong song snong hamukro hak step kar patrik noi weng arjar war da ka bakado ba wat way ne ki nong ilam snong na thain lang piru ulasara tokit haki pulit para khlau ka Asam dang hagi singi baladam uba robat jun uloong bakum kini ki pen I bak sarkar jela kasanya palat hau Himanta bat kumta usakran kat momon ladangin pet kat kum ki kot kisla ladangin pet kat kum katugan notification khat khandai spa asan puwei ya ka ba la ot ya ki jaka jong ka khasi jen ke hil bat la tak no ya ki Saka mikir hil lah tu kopor karbi ang long kidang khot mentan ang sen lada pin pek ya kitu ki jaka kat kum katugan notification khat khandai spa nyo sampuei ka mukro bat kitu kisnong ba markhap kem hap rasa Asam tak basai nanut benong ba mukre kam dei hiru tangga disputed area ro kitu kisnong ki bahap apa ka block 1 kitu kisnong ki bahap apa siar khanduli sektor ngila benong ba ki disputed area na beli ka don gajing bom sai ka don gajing ya kini re ka mukro kitu kisnong bat ki ba markhap bat ki kimdai ki disputed area but lada pin keli na kiru ka kasnong mukro ka di kasnong ka balas lemba ya ka balas sensar daki kasih penar ke jonge lada pin pet ye ki mau lada pin pet ye ki map ka baki don ye ki kot ki sla ki baki don ka sai ba ka mukro ka habbe ya po makhlia kampat judan hiru kanu ka por ka ba ka sarkar Asam kan wan kum ban le se ban penlong election ha mukro lani bat kiwi kam judan hiru ki bobun hi ki lat penroi yang tu hapor bangilek abang ikli na ki rang ba snong bat ki nong alam snong tu ki bobun hi ki lat penroi ki yo hina makhlia le light no ka tu ko surok ka ba ki ong ba ka don gajing sna jong ka Asam hari de phine kren ka light phine kren ki wei de phine kren ke epic de phine kren ki land dokumen ka mukro ka dehi hapo makhlia ba nganut hiru ban ong ba ka mukro kam de ke disputed area kadai bet ka part and parcel jong ka makhlia but kadai ka jia ka namar ka jinglong aggressive jong ka Asam kolong aggressive ka persyang ban push kat ba ka lae but ngakan mau por bangilit yang mukro abang iklis phang kita kisnong kar biru ki ong baki dengan dei kisnong ke barang thamai ba ke barang shuan sen ha kini ki pautali kisnem but kadai ka jingdon tu kita ki karbi ke ba penlong ka huriura ti kini ki new encroachment area jong ka Asam haba kidai ki new encroachment area kam dei ka disputed area ten rei ka ka jing yang ni kum ka jala kalong ba ni kum kinong elam lani kinong elam jong ka jala ka jongi kimnut banele persya ya ki bobun ki rai bat di ka jing le jong ka Asam hakane ka sarkar mentali ladang ini keren bakane ka sarkar mentakan yada yo pur usam ngatrai la along kemalik pan snat no ba selen shua ban snaya kane ka sarkar ukorat sama kendu yo no kam de yo Himanta Biswa Sharma udon kam ka blessing nano kam de no Himanta Biswa Sharma kajing bom kem hadu menta ya kitu ki forest guard bat ke police department jong ka Asam basiat igi bru jong ya mukro kai kadau kolong ba amde bom ler ki pulit jongi lolong balak loi ban le ban kem ngelah kendu i polis ki jongi ki don kam tang ko order my order tiken lit kem kumno kajing bom yo kem hadu mtabat kajing bom nut jong ka makhlia government wat tang ban pha kem yi tigi bru ban bisyara ki ha makhlia haba ya ka post moten lan le ha joai mo lale ha makhlia ya ka kes la register ha makhlia ha ka Asam ro ka register ka kesom yo i ka la patai khubor re ha makhlia la register kalong ba ki nong alam jong ka makhlia mata ki nut ban chalen ya unong alam jong ka Asam kei waji ha kaleng jong ka India kanu ka sarkar ka ba chalen
ya ka BJP ji ayu la pha ke di la pha ka CBI la sha kem u deputy chief minister jong ka Delhi Union Territory sha kem da ka edi bat yu bat ki ru ti boleh yu Conrad Sangma u hable sim blessing na u Himanta Biswa Sarma ban form ya sarkar kam dei bo don kam ya ka BJP ki don tang arsit kila ban form tang ka MPP bagi BJP lah ni bat no tian rei kilek nang ban sim yang blessing no boleh kim tre bagi edi bat ka CBI kan wan ban arrest ni ban kem ya kim star bat ki beri bu pap sap ni kajing sya keno bam sap jong kane ka sarkar ka berim kadi kajing ka DKI ke ba labun ke ba perlong wat ya Amit Shah bon ong ba ka mekhlia kadi ka most corrupted state hapo ka ri India hot ki la bandai tang ka political statement ha ka rally election rei ban keren hi kat human stern nginom la ban sim do thalai ya tang hi ban sim ba kanom don katedem kelam gading ti kajing menta kolong ba Himanta Biswa Sarma unut ban keren mon kum tu ban claim what ye ki non disputed area kum ka benta jong ka West Karbi ang long lan kum ka benta jong ka Assam na beli ulatip lupa ba uchim mesta jong ka makhlia unum nut ban saham eurem kitang su saham lawan nak away di omdei kam syam la ja kum tu keren bat ka baji amanin ngidang sio ki nong song snong hapo than lang pi away rong ba snong sa berngem ha ki forest jong ka Assam sa berngem menta usong sir uni urang ba snong jongi ki ba syong atu than ti ngilah keren habun bunsin ban ong hi bagani ka sarkar kan la ban yada ye ki bru jongi ha border ngam tharai bakan la kumba ong api ki baka kila bontan ka liability lada kila ngi kemen sewa palat kala dei ka promise menta kam dei su ka jing dawa jong ki nong song snong kam dei su ka jing dawa jong ki nong yalam seng balang lani jong ki seng balang kam dei su ka jing dawa jong upaj ba ban ong ba ai security ye ki bru ki jong ha bodor kam dei su ngim dei ban sothu bakla ta menta kala dei ka promise lani ka jing kular jong ki pulkar party ban ong ba ngin ai security ye ki bru jong ya border tela da PI security ki bru border ka jingkeli ke bangi kwa ban keli kelong lano pilet kem itu ki pulit Assam ki ba berngem yu turong ba snong apo area lopi kadi ke commitment jong baro ki party but ruling but opposition ban I protection ye ki bru jong ya border pet ka manifesto jong ki lakran silent kam dei syuk ka jing kwa ka jongi kala dei ka jing terwa ka jongki ha port election ti lada piong ban I protection haba orang ba snong menta usha berngem ha plit Assam ka jing keli kalong balano philet kem yu tau plit Assam haba ka di ka commitment jong pi ban ong bangin I security lano phin kem yu ki pulit ki basiat ki bru jong mu kro lad ngi yaro iba pstun ibal ong ila claim ba kamu kro ka haba pok mekhlia pen ide ki kam sa penida hikam kem ye ti pulit ki bala siat ki brujong set ki ha ka long jong mekhlia la dalale syam tang langit hari tang bani ya statement te menu la pi bana statement la da kani ka government ta ka order ki pulit mekhlia ngitip sai bakin ketong hadu banayo itu tian rei habam don ba order don ba pensilun ti ni haban kut bat kumong ong api kalong ba ka kinong alam hi hapo ni sarkar kala bon than ka liability ba bakin challenge hi kat ya Himanta Biswa Sarma lan kin challenge hi ya kini ki bru ngam tharai bakin don ya ta ka got ten rei lada ki nut sisa bat ong ba ki nut te pani kem so itu ba na po forest department ba berngem orang ba snong kem ni ki bru basiat push ke development ha ka border ta pet ida ki kam sa ngin ngai na boleh kumbang ni ong ba kam dei syu ka jing dawa ka jong ni kam dei syu ka jing kwa jong ki nong song snong kam dei syu ka jing pensngau jong ki paj ba hapo kaput kala dei ka kular jong baro ki pukar parti ban wan ra ya ka suk ka san ka bit biang ka roi ka par bat ka jing pen bet yo put usam menta mensua pila pen mi tu notification ban pen bet phase 2 lanu ka jing keli kalong lanu pen sedang tu phase 2 ban pen bet what hak tu ki list ke ba kam khlia ka pha mensua kam jo pha mu kro boleh kamu kro kam dei ka disputed area but kam don hiru ha kinu ki port light no ki port ba mensua kala don ha ke jing cha set mu kro ru rei with lada ngala puli ba tu notification kat kanai spa sam huai
ka mukro ka hap apo fully within maklia ngidon ki map ngidon ki jing pensai kita baro ka dis konsil jawai ngila le ya kendu ki kerjai bakatu ka di ka snong ka bahap po jentihil hari ka asam menta ka encourage kani ka di ka new encouragement area jong ka asam bali ka nut ban encourage namar ba kadi ka jing bakala ka jong ihi ban bangila ilat ya ka sam ban encourage lanjin daga ukarat sang ba masin jia ka tu wasngi basha siat ulit kiam itu ki ar laingut ki bro sam ngam thai ro kinut ban encourage kini kisno jongi henry ka kam semlaji ai weiru 4 yo kem tip tak one I statement tip lada ai nam ai ne tak ban I statement ha police station ha maklia te kata di kata ka ba penlong ka ba penut wat yo wi man tabaswa ban claims don ha po ka legislative assembly jong ka sam ban ong ka mukro ka di part and parcel ka sam ong syo hidup bakadi ka disputed area ong sildon ba kadi si benta jo ka sam bat lada kani ka sarkar maklia ta ka kwa ban respond ngi kwa ban yo ida ki kam pen ida ki kam pin le amno bat ka we de ki kam ki bangi suggest kolong ban pentik kena ba ka mukro kadi ka chala maklia ya gitu ki bru bawan siat di ki bru itu ki plate asam bat forest ki ba siat de ban kem bat ya ka mukot du ma di ban bisa maklia